Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Play phi baro kini gilong ki khubor bam ta kasni. Ki pulit jong ka Bengaluru kila kem ya katanga jong u DGP barim jong ka Karnataka u Om Prakash hapathong. Hadin bakila keno bakala thombor ya u ha kapor bakiale persha ajur ha ka yingsa ajong ki ha HSR layout. Ki bor pinya kili thu bakala bread do chili powder ha ki khmat jong u shaban sho ya u. Kabala pelong ya u banyam. Kinong tokit kidang keli jing keliru ya ka khun jong kitegi arngun ka kriti kumshi benta jong ka jing tokit kabrang ya chakman halor ka kaba kingen baga dei ka jing yakin at haying kabla kala long ka jing yam. Katei ka jing ja kala pau perthei hadin ba ukhun jong ka Om Prakash ula ujo da ka jahar ka batikna da ka bakno babaro arngut ka palavi bar ka kriti kidan benta hak tei ka jing penyam. Karkum kajing onggi pulin utei officer IPS ubla shongthan ubla don drip ho pras nem karta ulayale persha jur bat kapala vi ha kesngi bajia kate kajingja lakin no ba kate kajingele kala nang jur shu haba kapala vi ha kajing bitar kala pen matla yo u da uchili powder bat kala thombor yo u da kawan layathu ba kate kajing sha penyap kala jia ha kamala ba syapo jong ka ying jong iteki arngun ka badan lai mala ha kesngi ublei ha ka ba kala lam yo Prakash ba uthia Linktar bar kesnam. U Kartikesh ubari ukhun jong Om Prakash ubla khlat no ula keno ting eka kemi bat ya ka para jong u. Da ka ba keno ba ka palavi kala berngam bunsin ban penyap ya ukpa jong u ha kata yo ka ba shwa ban ja kata ka jingja. Kani ka jingja bas ngusi kala long ha ka por kumbasan baji janmit jong kasngi ublei.